Sashisin pat ngi pedyang sobhaya phi baro shakani ka channel ka jungi. Ni kirman ba phia khlan phia shatlun. Masngokmen man permena yi phi baro ba ngila tam ya saw hajang ki subscribers. Ngi aingo yang baro ki bala kirshan yangi. Ngi shemru babun ya ki ba page ya ki video ki jungi kim pelong subscribe ya ka channel ka jungi. Songba subscribe ya ka channel ka jungi khnang banginang yo mansim man pelachu ya kini ki jat videos. Hakani ke video nya crunch phang u Andrew Gardner baka jingsha leben ba umat. Kani ke kes keja ha Chilton England haus nam arajar khandai. U Andrew Gardner udai ubreu ubala life sans nam ka kerta. Bat baro ki breu ki ba itu ya u ki yas ngotunat ya u. Wala udai ubreu ubalong paryab ha ulong ru ubreu ubashem jingjengjar. Namaru kamdu na kindiat haka jingmud jing perkat bat haka jing nang jing start. Bat nakani kadao ki breu ki shim kabu ya u. Bat dan nang than banyo paralok. Uniu Andrew uyalang samla ba kawai ke breu bekerteng ke Claire Nichols ka ba apu prasnem ke kerta. Kade hakas nam arajasan bakini angon kia kendo man kani ka Claire kala dan lupa lengut kikun na wepad ubreu ubakerteng u John Peterson. Ya uni u John lasha aida ka order ba on long show ban kendo ya kikun jong u. Numar bakidon kikis ba ong ba uni ubreu ulali bun kipop ya kikena rin ibadang sans nam AA. Dalayay katuk ani por kani ka Claire ka armen no na u Andrew badhau Julai arjal pra. Kini arngut kia sedang mensalang no Hachilton padu Andrew ukujing mud bo unri lang yakitu ki langut ki khon jong ka Claire. Para jong ka Claire ubakerteng usaiman usalang hajo ke yang pat kini baro. Kidai hakini ki por baka Claire ka sedang melong domreng bahaya u Andrew baka shatsho ru ya u. Uni u Andrew ru haban pancing bet shwa na ka Claire janya baro ki kamba ule. Lada ukwa balik kendo kaya ke ying kesem jong la jong ru ani da udai bu ukwa menculit tang sedukan ru uhab ben pancing bet chua na ka Claire. Kaset dom mat sedang menyanya ben man kepor tang nei dau bariddo padu Andrew usus nga ben man kepor pad usu ya sya ben. Kini ki ai baro ki penlong ya u Andrew menlong ubriu ubadan marwai ben pad ubakinja. Kani ka Claire kale kumniru ya upara jong lajong usaiman. Kasusin syarbet yaki kadba kasngoman. Ladadan kapur bau Andrew ule yaki kama pinshra yaka kasit pabe ya usaiman bau unsyo ya u. U Andrew ude lupa ujat brio ubarai kho henrai ulas dang man rai kho shu namar kani ka Claire kamju aibam ya u. Uhab ban panjing bet ben naka ada kam kwa ban aibam ya u uhab ban shushat han baro shimian. Padu haban shuwat bam na dustbin lada dan jingbam AA bala shabrat ane ushaj lech ka kamra shidja shiting mien manlej wat bam. Tang bakum la shai shumut lada ka Claire kalab madan jingper AA ha ka bam gadi kashat shobet yu. Por ba ka Claire ka kaya I khlung jongki kashat pha yu Andrew tang ban lej on bad lech house school yaki langut ki khun jongka bat kamju sha ya u Andrew ban le AA lan nakata. Uni u Andrew uya syang bat kani kebriu namar bau kwa benri bat sumar ya ikun jong u bat ru ya ki kun jong ka Claire ki ba ula sedang ban ien bat ya janba. Tang ba kani kebriu ka sedang ban wanya lam syeng sada we pat ubriu uba kala ju ya lang teng uba kerteng u Steve Martin ban sa lang bat ki. Uni ubriu udai uba saus nam ka kerta bat udai ubriu uba kamduna ha ka jing perkan ka jing nang jing start. Ka Claire ka jit khnang kum kini ki jat brio bakan ya lang khnang bakan suk yaka banshim kebu yaki. Onda uni ubrio ula salang batki u Andrew bapli ustang man shale ben mat shale dusman man kapor haka Claire u Simon manu Steven. Omdai tang bakim ju aibam ya u ndrei ushasho ben man kapor badru kini lengun kisaj elam ya u shaka kamra sum bat kisaj million man the da ko khluj ha u khamtam lei haki kajat jong u kisha teru ya u barki thangru ya kamet ko jong u da ki secret barki later badru kisha pinman saw ya u da
daki tari lane daki eki bandap bat kisat kerdam ru ya nakakli kajong nakini ki daw ki jing mensaw ya Andrew kisat pentia ya hajrong ki khot khubor khnang bakasnab mami nakamet kajong kamrung shapo ka carpet lane ka sofa ka ka bakhams ngoma bat khams ngo shirke shushu lei kadai bakani ka Claire kashat pha ya Stephen ba yu Simon bakin bat scam ya Andrew bakashat khat lang yaki khun jongka bakin ya le ben balle dusman lang ya Andrew hangta namar bakini ki khlung kidang ya red bha shusnga ben kat ba ong ka kami jongki kini langur kirang ba kishat aya kini ki khlung da ki shabi ban pruit badung ya kamet jong Andrew bad ujulen yar bad yamru namar bakata kamet jong kasha le ben hadu kata ngemla ban mudur shu ya kini ki jingle jong kini langur ya Andrew kadai shisha gajing perkhat pamman kabamla man perkhat shu tangba kadai haka khalai trek umaj jong usnam araja khandai bakitei langur ka Claire Simon badu Stephen kiyo ban le ben ya Andrew khadudo namar hakapor ba uniu Andrew udang thia lendang kini langut kistang ban kerdam barkin thi hakamet jong bar kish ing kurung jong kistang ban kedialun nakani kadaw ki binta bashapo jong kamet jong kistang ban misnam bar ki dikhan met jong bashapo kilamin saulun ka Claire le kastang ban kerdam bar cho sai ka kli ka jong nalor ba udei lupa ubreu ubam da kwat da khya bha badru udei batlot bha sabu shale ben bar shapan man saujur bapliu Andrew uklano hakani kasngi kini langut kirang ba ando kilayo ibau Andrew ulayap kisdang ban call ya ke ambulance pa ya ki doktor bat shua bakin ya poi shaka yeng jong kita kilaya thau kana thok khnang bakin om shakyam hakapor bakita ki doktor ki poi hangta hayeng ki ong bakamet jong Andrew kodon hakakirdan bamla modursyo Stephen uthok ya kita ki doktor ong bau Andrew ulai dukan man hakapor ba wan pai shayeng ushasho dusman hawe ubreu bam itu wadu Andrew uyachi shayeng man hakapor ba upoi hayeng hi ukulon bodu yapno na kita ki jingsha pin mensaw henry kita ki doktor kimnet ya kata khana namar ki itu ba hakamet jong Andrew kilabun ba ki jing mensaw barim bat ki bathamairu onda ki doktor kidab man examine bha ya kamet jong Andrew kilabru bagita ki jingman saw ibabun ki kentubru shabar bershapo ki dekon met jong ki ong ba ki ing kurung jong ki kedia kumba usha tenra hakakali lani uhab na jrong ka building kilabru ya kidak hakisnido jong ba usha thang da ki secret bar laita hakatu ka kajat ba usha the da ka thanamru kasnido kalas dang manhablun barkish ingru kila kadialun umri tang kata kidan ru kidak syaot tari hakarundang jong bat kidak jing syak khirwin da ubal ane kinja shabuk hakawe kti jong uru kiyo bakila judan ru kajing dung da katari hadu bakaksa bashapo kalamidot shabar ki doktor kilam bakidan hadu shispa sanpotam ki jingmen saw hakamet jong Andrew barok kawai hakapor baki pulet ki klia ka Claire Stephen bat Simon shapang kini ki jingmen saw jong Andrew ki juthak bed baki ong bed baki klam dan kti hakini tangba ki pulet ru kimla nge chu yaki namar baki khana jong ki kim ya hab baki jingja yo Andrew takadaw ki shukem ben no yaki baki ong badi makihi bale yakini ki kam kita laingun kisdang banyakin no ya yue Simon ukno badi ka henman jong ka Claire ka bakham dom riang batshit khle bat onda kadam kala ban pin saw ya noru ya kitu ki laingut ki khon jong ka Claire ru ki pulet ki kli jingkli bat kum ki khlung ki athu ben kumba ki julam man kapor ki ong ba ki shajo ben man kapor ba Andrew ushale dusmon bat ki athu hakru ba ka kami jong ki kashat pharu yaki bakin leben lang yaw Andrew hakasngi baki hablet shakakun ki jingpen masaw jong Andrew lapen bana hakakun barbun na kita ki lawyer bat jury kisdang menjaw umat hakata kapor ka Claire ka shuthok bet hakapor baka shakli jingkli ka ong baka shukura yaw Andrew arsin namar bakiyannya
Kakino badai nakadaw kajingkan thi jong u Simon hakasyadam jong u Andrew bakish ing kurung jong u kikidya. Kata ke juri ka ong baka clear kadai kanong thok bakadai makahi basdang ikini kijing leben badru de maka basyat pha ya u Simon Stephen badi ki khun jong ka ban leben lang ya u Andrew. Bat hangta kastang banyam bat kapla bakala ju leben ya u tangba kamju danjing themu man penyapat ya u. Stephen u ong bahakapor baka clear kadang show bat kerdam ya ka kli jong Andrew ka ong ikini kintin. Iman ngala penyap ya u. Bat Stephen u ong bau ikin jing ya ka clear baka le ikini ki bat ngolong sosi hakani kaporu namar ba uklam le man pin senge yakini ki jingle desmon jungki. U ong ba utiang ya ka clear takadaw umju ya le man pin senge yakini ki u khun jong ka clearu u badang nyosnam u phla hakakot yakijing ja baro. U ong ba ka kmi ka jong u kale ben man kapor ya u Andrew namar ba ushalet wan bam na kamra shja maka shet pharu ya u bat ki hinmen jong u banya le ben lang ya u Andrew. U phlaru bakisha ya tho ya ki tin jakhlia ha baro kamet jong u Andrew da ki khulom bat ki nil polish. Kakut karai ba ya baro lengon ka Claire u Simon bat Stephen kincha set phatok ben hadu da ki la khlat hi. Kawi kabri kabaya samarjan bat kine kami khman bat kaphla baka jios ngaw ya ka jinghala jinglinyar baka jinglamwer haka yeng jongki tangba kamjula ban mudar ba hakata ka yeng ki jakini ki baro kubleshi bonya baro ki badan haga bakut jakni ka video sngob haban like ban man subscribe ya ka channel ka jungi bangin saya syempat haka weipat ka video.